Khublei shibun ïa ka jingkylli jong phi. Te na ka liang jong nga hadien ba nga la ïoh ban ai ka vote ka jong nga, te ka jingkhmih lynti na ka liang jong u paidbah ka long ba nyngkong hi ba ngin poi sha ka thong. Bad kumba mo ka jingkyrmen jong baroh khoit ki nongkyrshan ka jong ngi ba mynta ka kynti ngin ïa ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ta jingthrang ka jong nga ban phah kum ka khubor sha ki paidbah nongkyrshan ka jong ngi ka long ba hadien ba ngi la ai ïa ka vote ka jong ngi, hooid, kaei ka kam ka jong ngi ngi la leh. Te ngeit skhem ba kaei ka baroh khoit ba ong phi mynta nga ïeh sa ha ka, mo, ka bor u jong u Jrong. Bad nga ngeit skhem hi ruh ba uwei ba ngi la trei shitom, nga ngeit ba ngin kheit ïohsngew jong ka jingjop. Te kaba kongsan ka long ba ngin ïa pynlong ïa ka buh, ngin ïa kynmaw ha ka jingduwai na bynta kine ki kam baroh kiba ngi la trei shitom mo haduh kane ka khyllipmat. Bad nga kyrmen ruh ba U Blei un kyrkhu ïa ki, u la ïohi ka jingtrei shitom jong ngi bad ruh ba ngin ïoh ïa ka jingjop bad ruh ha kajuh ka por ba ngin ïa skhem ïa ka jingngeit jong ngi.